Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Commissioner Secretary Tnat Pule Puthi ka Sorkar Jylla ha ka arpunyotri unai lar arhaja apusan kala khot jingyalang ya kinong yalam kibahika Skul SSA kintup ya ka MSSASA ka All Meghalaya Fourth Teachers Association but ka All Meghalaya SSA School Teachers Association hasketret hadien balawai ka jingyalang haba ai jingkran chikila pathai kubor uba Aristotle rambai ulayatho manapdeng ki lai hajar hendus pa lai phong teli ki SMC ki bala ai ke NOC ki arspa khandai pu pratli ki de ki Skul SSA ki bala Pynïaid da ki NGO ki balang bat ki riu shimet kat balai hajar lai spa lai pu artli ki de ki bala Pynïaid da ki shnong uba Aristotle ulai thoru banadu menta kumbahan riu pusan persen ki bor Pynïaid jong ki Skul SSA ki bala Mynjur ban Aiti Pynïaid no Jylla ki Skul syakatrat Pule Puthi ka Sorkar Jylla uba Aristotle ulai thoru ba Tnat Pule Puthi kadang penkre ya ka cabinet memorandum ha ka ba yadei bat ka jingshim tino ka Sorkar ya ki Skul SSA bat ya kan ye karai on sa shim hadin ka dorbar senrai u president ka MSSASA ulai thoru ba ha ka jingyalang bat u commissioner secretary ka association kala dawaru ba ka Sorkar kan pentikna ya ka tulok jong ki nohikai SSA Kasi nakaliang jong i Commissioner Secretary jong ka Tnat Pule Puthi isa Vijay Kumar Menteri ila khot ya ka meeting ha ka bayade ban share ya ka presentation ka action plan jong ka government ka bala penkre bayade bat kini ki south li ki agendas ka bangi nakaliang jong ka association ni labu hakmat jong ka Sorkar ka banong kong ka presentation kila share ka bayade bat ka report jong ka NOC ka ba nakaliang jong ka department kala yo priang na kini ki SSA managed school owned by private ka reports ka bangila yo kalong kidon kumba arspa khandai po pratli kini ki SSA manage private school ki bala ai ya ka willingness jungki ban hand over ya ka management naka SSA syaka government. That is point number 1. Akabai bat ka agenda number 2 kabai bat ka jingdawa jungi ka association ban pentrai kam ya ka pay structure nak benta ka tulok jong kino hika SSA isu komen ba nakaliang jong ka diesel kala pentip bakila depen kre hakabaya day bat kani ka benta bat ka basta menta ka long ba kinpa syapo ka finance department nak benta ban yo approval pat hadin kata kin sapa syaka cabinet ban yo ya ka jing Mynjur hakabaya day ban pentrai kam no da ka pay skill nak benta ki no hikai SSA kabalai ka day kabaya day bat kani ka cabinet memorandum nak benta gitu ki SSA school ki bala ay ka willingness jongki ban hand over ya ka management na ka SSA siya ka government tingin sukmen ba nakaliang jong i commissioner and secretary ila pentip ba kila de penkre ya kani ka cabinet memorandum batkin sa pha siya ka cabinet hadin jong kani ka assembly session kamud hadin jong September kin sa pha siya ka cabinet nak benta ban yo ya ka jing Mynjur hakabay de ban shimtino ya kini ki SSA school ki bala ay ya ka willingness jong ki ban hand over ya ka management na ka SSA siya ka government kabasa kolong hakabay day bat kini ki rationalization of SSA and government school te nakaliang jong commissioner secretary ila pentip ba ki babonhi ki district kila sedang ban pentrai kam ya kani bat ki babonhi kinong hikay ki babon ki district kila dep join siya ki way pat ki school ki baba ka enrollment ka bon ya ka ba nakaliang jong ki DSEO bat ki SDSEO kila deploy ni ki ha kitu ki school ki ba bon enrollment na kini ki school ki ba duna enrollment tinalor kini ngila ekran ro bat ki way ki agenda ha ka bay day bat kini ki ban rationalize kini ki school within the same campus and building kay ka bangi concern kanong ha ka bay day bat ka jing disperse ni transfer ya ka salary jong kino hikay SSA mo kung bapitip ladaha ka jo ka campus kidon kini ki deficit school ki ad hoc school bat ki SSA school dementa ka plan jong ka government ka long ban wanra no ye kini ki school hajo
kamu kini ki school function at the same building. Tingi ngila raise a concern jong iha kabai dai bat disbursement of salary. Ting sukmen ba nakaliang jong commissioner secretary ila ayang assuran ba ka government can continue with the existing system ban pha hi ya katulog jong kinohikai SSA directly to their respective personal account wat lada ya kini ki school on March lang hajo. Ti kita kilong ki katu kan ni ki benta ki ba ngilayo ban discuss akan di meeting ke ba. Last week ngilayo ba ni kendo yung director jong ka diesel di mentar ngil ya kren hi ko benta ba nakaliang jong ki nakaliang jong commissioner secretary ila pentip ba nakaliang jong department kala extend ya ka por na menta ban register hang tu kamut hadu upnai Oktober. Yakini kipina August, September, Oktober ka tulop ngin yo ay kung baju yo kam de lang ba ka to ka apps tikin correct shwa ya baro kitu ki error kung bangin pentip hakini ki kendias ni de hadin bala de ban correct ya baro ki error kan sedang ban try kam ka to ka maxim kabay de pagani ka bentang ile kren kumawang mentan tagani ban merge ya ka single account mo ya to kan effect yang iki SSA, whereas with order granted in school that will be a different agenda. Te kai ka bangi concern kalong yang iki SSA teachers. Te nakalian jong commissioner secretary ila ai ka assuran ba kanom effect yang i kan continue hi man pa ya kutulok jongi kung ba kalong menta naka napo ka samagra shiksha abhiyan na office jong samagra shiksha abhiyan direct siya ka account mo. Comments. But we are not the SFC. It depends on the SMC kaya kabakin comments or organi tingi concern bet ya ka kabay day ba